Khublei phi baroh, te nga tharai bun na phi phi la dep peit ïa kane ka video kaba dei ka MTET 2025 clarifications. Ha kaba nga la dep pynshai katto katne tylli ki points, ki mat kiba ïadei bad kane ka MTET 2025. Bad nalor kine dang don, dang ïa peit comments, dang bun ki bym pat shai ha kiwei pat ki liang, kiwei pat bynta. Bad ha kane ka video ngan pyrshang ban pynshai ïa kito ki bym pat shai ha ki katto katne tylli ki points. Te kawei ngim dei ban khuslai kulmar jingmut ne ban tieng ïa kaei kaba ngi bakla ban pyndap ha kato ka paper, ha ka OMR sheet ka jong ngi por exam. Bad ngin kyrmen beit ïa kaba bha, ngin ym kyrmen ïa kaba sniew, ba ngin ym shah reject ha ka paper ka jong ngi, bad ngin sa ap beit ïa ka result, bad don bok ba ngin ïoh ban kheit ïa uta u soh babha da la mih ka result. Te ïa ka result hi ki shait pynmih beit ar bnai kumto da la dep ka exam. Te ngi khmih lynti ba ha u June ka result ruh kan sa mih, kan mih beit, lada ym bakla kan mih beit ha u June hi. Lane da kam mih u June ka mut ha u July la thikna beit ba kan mih. Ne ngim tip ba mynta u snem ïoh kham kloi ka lah ruh ban mih mynta u bnai. Te ngin peit ïa kine ki jingkylli ha ki comments, ki don ba ong kum kane, don ba bakla ban sign, ka sign kam ïahap ha ka admit card, ki sign ha ka OMR bad ka admit card kam ïahap. Te kane nga tharai kam lei lei haduh katta katta, ki hap ban, kine ki examination authority ba dei peit ïa ka exam, kin sa verify bad kin sa peit bha ïa ka full name. Bad lada kam ïa match ruh kata ka signature thik kum kaba la dep sign ha ka por ba leh ïa kane ka application form, kaba don ruh ha ka admit card bad kata ka OMR, ngam tharai ba kin shu reject, hynrei kin sa verify bha bad kin sa pdiang beit ïa kum kane ka issue. Nangta dang ïa peit kum kane, lada klet ban thoh center. Te lada klet ban thoh center ruh kam da lei lei tharai. Nga ngeit skhem ba tu ba klet ban thoh ïa ka center lane ïa ka series, lane ban tick ïa katu ka box ba dei person with disability, lane ba klet ban circle ïa ki roll number, ki shu thoh tang ki number, hynrei ki klet ban circle. Ïa kane shu buh da kam, da ki mut ban scan ha ka OMR scanning machine, shu buh da kam lah ban scan, da ka don error, ka mut kine ki ba dei peit ïa kane ka rukom ban leh ïa ka correction, nga tharai ki hap ban leh ïa ka extra work, kim shu lah ban shu reject ïa kine ki jingbakla barit. Hynrei kin tharai kin wad bniah ma ki, kin hap ban shong lane ki hap ban peit hi da lade, hap leh manually, ym dei da ka machine, ki hap ban peit, ki hap ban check ha kano ka rukom ban pynbeit ïa kine. Bad ha kata ka rukom ka mut ka paper jong ngi kan ïaid beit, kin pdiang beit ïa kaei ba ngi la bakla, kin sa pynbeit na ka liang ka jong ki. Bad lada ngim sngewhun lane ngi don jingartatien haduh katta katta, ngi lah ban leit sha ka office, sha kine ki ba dei peit ïa kane ka exam, ngi lah ban leit ban kylli kham bniah na ki shuwa ban mih ka result. Te dang ïa peit kum kane ruh nga kum bakla circle, nga pyndam da rubber kum pei khyndiat, kam lei lei tharai. Te ïa kane da pei khyndiat te dang ïa peit ha ka rules jong ka OMR sheet, ka mut kam lah shuh ban scan, kan long error. Te ïa kane ruh nga tharai kin sa peit hi bad ki lah ban leh kumta hi, kum kin check manually, kin check da lade hi bad kin sa pynbeit hi ma ki. Bad ngam tharai ba kin shu reject ruh ïa kum kane ka issue. Nangta shu buh lada pyndep lut baroh 150 tylli, te lada ïoh tang 67 marks kin ai extra ne em? Haba la pyndep ban jubab baroh, sa ai jingsngewthuh ïa kane namar tang shi marks te la sngewsih hi haba khlem iwei ruh jingkylli. Hooid, lada ngi ïoh tang 67, tang shi mark donkam ban pass mark, namar mynta hi ka pass mark ka dei beit 68, dang bun kiba artatien 68 ne 82, ka dei 68, ka dei 45% na ka 150, ka dei 68, ym 82. 82 ka dei 55% kaba dei ha kine ki snem kiba la dep. Te ïa kane ngin shu kyrmen skhem ba kin isynei shu buh lada scan ha ka machine, lada ïoh 67 sa tang shi marks kiba dei peit, kin isynei, kin lah ban shu ai beit tang shi mark ban ïoh ïa kata ka pass mark. Namar da ïoh tang 67, shisha ngin sngewsih beit, namar tang shi mark ngi hap ban ap biang sa ar snem lane katno snem kin pynmih biang ïa ka exam, hap ban pynkhreh biang bun kiei kiei ki jingdonkam. Te ngi shu kyrmen skhem ba lada 67 kin ai beit ïa kata ka extra shi mark bad ngin sa pass ïa kane ka exam. Nangta kane ïa kito ba klet ban thoh ïa ka roll number sha backside ruh kam lei lei haduh katta katta, namar na khmat la biang, shadien ngi shu thoh ban shu pynshisha ïa kaei kaba ngi la dep thoh na khmat. Te kam lei lei haduh katta katta. Te ïa kito kiba bakla ki kyrteng, kyrteng ïoh lehse ka spelling kam biang, ïa kito ngi hap ban peit da la ïoh result, lada ka spelling kaba ka long kaba bakla ngi hap ban pynbeit ïa kata kumba ki la ai ha kane ka handbook, ka information ba ngi dei ban pynbeit lada don kano kano ka jingbakla ha ka mark sheet hapoh 45 sngi. Te lada bakla kyrteng lane kano kano ka jingbakla ngi lah ban pynbeit. Bad ïa kine kiba pyndonkam da kane ka correction fluid ruh ban pyndam ïa ka jingbakla, kane ruh shu buh lada ka machine kam lah ban scan, ka long error, kane ruh nga tharai ki hap ban leh extra work ban check hi da lade ïa kane ka OMR sheet ban ai ïa ki marks. Nangta don ba ong nga thoh full name ha ka OMR, ym lei lei, da thoh ïa ka full name ruh kam lei lei kata. Bad kane de ka long kaba hap ban ïoh bha, hap ban kylli bha kane, khamtam dei ban kylli beit sha ka DRT lane sha ka examination authority. Kane bakla ha ka por register kum choose optional da ka math science, namar ba bakla na kum thoh pat da ka social. Te kane hap ban kylli bha namar kumne kam lah ban long, da phi choose da ka math science ngim lah ban shu thoh pat da ka social science, namar hangto shu buh da ngi choose da ka math science ha ka por ba ngi pyndap, por ba register lane por ba apply ïa ka form. Da ngi thoh exam ngi leh da ka social science, ka mut kam ïahap shuh kato, ngi hap ban, bad ïa kane de nga la ngam sngewthikna shuh ba kan long, tharai la duh beit ïa ka marks jong ka maths bad science kaba 60 marks lane jong ka social. Te ngi nalor kata ruh lah ban leit sha ka ïa, sha ka office ban kylli na ki. Bad kine ba kum circle ar tylli kajuh ka jingkylli, ïa kane da scan machine, ïa kane kan shu ïeh beit ïa kane ka jingkylli, tang ïa kane ka jingkylli kaba ngi circle ar tylli, ïa kane kam lah shuh ban scan, ka la long error beit ïa kane. Te kiwei pat kiba ngi circle tang tang kawei ka lah ban scan bad lah ban ïoh marks na kita. Nangta don ba circle ha ka dur jong ka shape jong ka egg. Te kane ruh da kam heh than kata ka rukom circle, da ka shu biang ka ïadei bad katu circle ba la ai, te kam lei lei than. Hynrei da ka la heh palat, te ngi kyrmen skhem ba ka machine kan lah ban scan ïa kane. Bad lada kam lah ruh ki hap ban check, hap ban verify hi da lade. Te ngam tharai ba kane ruh kan long kata ka issue kaba heh. Tang kine nga ngeit skhem ba phin shai bha ïa kaei kaba phi la mut, bad ngeit skhem ba baroh phin sa ïoh ïa kata ka result, ïa kata ka ban ïoh kheit sha ïa uta u soh babha. Khublei shibun.